Halo parlo kublai fi barok biju kersan ya kena ke channel jongi. Mentangan wan rak sepi kum kajing pentip. Kham tam ya ki parlok nong kwai ki batmu wan kwai sewak ramrai. Bakata kajing pentip lane kajing pen bena kalong ya barok ki parlok nong kwai ki badon hajan bat sejingai ru kumju ki bamut ban wan kwai sewak ramrai. Bakat kum ka JSC jong ki lai teli ki snong nong spung dari phang bat umba. Kabalayo ban ya syong kum ka dorbar lai snong haka arfusan terik mat hajar arfusan haka baya dei bat ka jing penek pensak ya ki do do wa ki bahab haki area jong kini ki lai teli ki snong kum ta da ka wei ka jing mut ki riurang ba jong ka dei ka than ki layo biang ban bu sa ar teli ki kendon ain na ka banta ki nong tong do kha bat ki nong khwai do kha haka dei ka wa ramrai. Namar balabun palat kinong kwai haduk bakim yayo jakasyu teng teng mi sekijing ya huri hura para nong kwai kum ta khnang ban lait na kadai kejing ya klumar bat babaro kinong kwai kin yayo jakalem nakaliang jong ka JSC kalarai babaro kinong kwai kim bitshu ban ra lane ban kwai palat ya ka lai ruyang lane lai sai wi urawan. Bat ka JSC lai snong kayo iru ya ka jing pomlong sngan kumta lakhang persyak ya kinu ki basamit bat ki batia harut rutwa lagi dei ki trai snong lani ki banabar jong ki te ki snong ru. Bat ya kini ki rai lapan benapai ba ban penteri kamno nadu ka artarik jong benai April hajar arfusan. La yo ban ya keren halor kan ke benta bat la ya rai da kowe ke jengmut ka JC lai snong ke balalong ha ka arfusan trik ne balai arjar kala rai da kowe ke jengmut ban khangno ya ki banabar snong ne ki ba dei ki trai snong ru ban ban samit lane ban thiamit ha rut ha ko por ban kwai lane ban tongdo ban thiamit kilai snong kilakang ya gurkom kwai lai rai ban sha kwai webriu lai teliki ruyang lane uksai bat ya kanen trekam nadu kataka arterik jong ubnai April hajar arsan